15 lakhs in Japan. International caregiver jobs now open. 80 plus candidates already placed. Visit us today to know more. Kajingja haka janmit jongka arnyotorik jemang arjar punriu kabaka wei ke Heprit ke badang prasnem karta kalalaj nakti ki runar ki batmu Rahbor yaka naka wei ke Shillong kabahap anongpo police station riboy district lala ban Pynthikna bau bayalam yaka udai Masan katkum ke jingtip ke babnia kabaka kemi kala ai lingba ka ejhar kumjuru ke jingtip ka khana laong bau ni bayalam yakani ka khana shaka wei ke jaka kata daga bale jubo kabaki khot umasan kumban supentip habara jubor ya ketika kena nasurok hakapor bakadang ya lenti kaladon kejingya kun rei uni urangba ula job bat pensong jubor khamat jong kabai hadu banpoi hakawei kecaka kabacengai nakasnong bat kabolong kenja haka FIR kata katkum kejing batai ketika kena layathu ba andalapoi hakate kawei kecaka bakenja bat jengai snong uni runar ula pensenge yakabai bat layoi balan lupa selai ngot kiwei bat artili kibai kumtau ni Rahbor ula ong yaki bakinwan ra ka berni Snem ban thep khnang ban yo ban leit dia dei ha kate kapor ba kani ka khna ka yo ban lait na khati uni runar bat ban perta ban pan jingram kabalayo sngo de kiwei girang ba ki bede ki nong bala thep pa halanti ban leit shakawei ka snong na ka jingyo sngo ya kani kite girang ba kilayo ban yarap rei kite kirunar kilayo phet ba ya i kini kirang ba nong bala thep pa kila IT no haurang ba jong ka snong ka ba ki bala om jong ka snong ka basa kate ka khna ha ka wei ka liang le thu ba ki Paidbah jong ka wei ka snong ki bodan marjan bat ka snong ka khna kilayo ban bat ya ka wei ka mortivan ka bodan ru ya ka babun ki tiar pen mensaw ban Pynthikna lagi dei bodan ktine em bat kani ka kam na ka liang ki Pulit kila le shakate ka jaka haringkat bat kate ka khna Habatin, Paidbah ki kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam duna ki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut ped ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jing ki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bhak pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya